Ka National Secretary jong ka BJP kaba long ruh ka Mayor jong ka Ranchi, ka Asha Lakra, kaba don ha jingwan jngoh ba ar sngi ha ka nongbah Shillong, ka la ong ba yn sa ai jingpynshitom ïa kito ki briew kiba bamsap ha kaba ïadei bad ka jingpyntreikam ïa ki skhim jong ka sorkar pdeng ha ka jylla Meghalaya. U Vice President ka BJP ha Meghalaya, u Bernard Marak, u la bynrap ba ka jinglong jingman jong ka sorkar ha ka jylla ka jyllei da ka jingbamsap bad ka ban pynkylla ïa kane, ka BJP ka donkam ban pynbun ïa ki myntri ha ka sorkar. Haba ïadei bad ka jingbym don bynta lang shuh ha ka sorkar synrop, u President ka BJP ha ka jylla, u Bah Ernest Mawrie, u la ong ba kane ka rai ka shong ha ka jingïalam jong ka seng kmie bad yn sa ïakren ïa kane ha ka jingïalang jong ka National Executive Meeting kaban long ha Hyderabad. On that day, he has transferred the money to all the When it comes to the issues, it touches the entire state. And right now, the state is sinking in debts. So the only option that is left for the people, or the people sees it as a, this one, no, option for the next government is BJP. This matter has to be taken by the central leadership. And we have already communicated them, and it is their initiative, it is their prerogative to give the direction whether we should remain with the government or we will withdraw support. We have the national executive meeting in Hyderabad. So in that meeting, we'll take a call.